Bun sin ngi yong ye kene ba kade ka WhatsApp hak. Hakane ka video ngan pensyai pi ye ka way ka simple step naik benta kumno nga control ye ka WhatsApp ki bahaying jonga ngala panong kumno nga control ye ka WhatsApp ipara jonga ipara kentai jonga bat kumno nga control ye ka WhatsApp Samla jonga lengba ka smartphone jonga Khlem da pendon kam ye ka mobile phone jonge bat ha chu ka poru dialing ba kena ke step dialing ba kena ke trik ngala ban handle ye la jong ipara lada mai ikum bakla ya ka WhatsApp hagijing beton kam jong ya ka WhatsApp bun kijing bakla na kita kita ngi kwa ban hu share la ki jong ki bahaying kam tam la ki para la du ki samla na kino ki benta ha ot kene ka WhatsApp trik kala ban dai ru kum ka hidden le ka secret hak trik bat hak chua bangan pensyai pi ye kene video ngakan mau ban ong ye pi tang kum ne bam kene kam dai ka WhatsApp hak rai ngan pensyai pi kene ka dai ka trik kene kedai ke trik ba ka WhatsApp tim hi ka ailat ya kino ki ba penton kam ya ka WhatsApp kila ban husia relade kila ban syak relade kila ban le ya lade ya kene knang ba maki kintip ya kita ka future jong ka WhatsApp devices kene ke video kamdei ka ba ktah ya kano ka family lane ya ke imlang salang namar balai kene ke trik ka ba ngi pej mentah ha kene video kedai ke trik ka ba provai hileng ba ka WhatsApp ba ngila ban use ya ka habaru ki ba pendon kam ya ka WhatsApp pat ngila ru ban husia ya la ki jong ki family kene ke WhatsApp tim gala provai ya kene ka WhatsApp device na ka benta ban husia ya la ki jong ki family lane ki best friend na ka daw kene video ka long educational purpose only kamdei ka hacking kamdei ka bakta ya ka family jong pi jong hakane ka step jong ne ka video neng kong hi nga kwa ban pan EP ba nga pendon kam arteli ki mobile phone kane kedai ka original mobile jonga bat kane pat la ban ong ba kedai ka phone jong I ki ba haying jong bat nga kwa ban handle ne ban control ya ka was hakane ka phone jonga Khlem da pendon kam ya ka phone jong ki da ka ba nga pendon kam ban to stang pu kato kat ne por bat ngan iPad chaki Khlem da kitip ba nga control ya ka phone jong ki lene ya ka WhatsApp jong ki ka sample ba nga la open ya ka WhatsApp na ka ga wa ka phone bat kumju na ga wa ka phone par hane phile ya ka future bangin open ya artali ki WhatsApp ka WhatsApp original jong apat ka WhatsApp na ki family jong apat hang ne haba pi hang apo ka WhatsApp tik na ki setting icon na baru artali ki phone ban nga klik setting balada pi setting ga ka wa da ka wa pat ka account kene de ka pat ka account namar ka WhatsApp ka don la ka jong account pe hane ngan pen EP kene ka dai ka WhatsApp jong pat kene pat ka jong ki bahaying jong pat ki yo par na du ki kontak bat habaru ki benta pi ba kam dai ka ju ka WhatsApp tongin pendon kam ye kene ka phone jongi panle ye kene ka stem phone na ka wa pat ka smartphone ga bala ban ong na ka smartphone jonga okay bala hane ngan itu pi ngan bak chadin chapo ga home screen ha ka mobile phone jonga nang tangan lej na po Play Store hapo Play Store ngila ban search ka wake application ka taga kertang download yaw no application hadin bangala da ban download yaw no application nga klik bat open yaw no application uno application pi ban download na ka mobile phone jong pi na ka mobile phone jong ki family jong pi tanata se klik agree and continue na po ka mobile phone jong pi hapo ka mobile phone jong pi hapo no application select WhatsApp nata pi hana English saigon bas klik hane sekmat bas klik biang agree and continue nata pi hana allow to ND account to send you notification nata klik allow kene ka step ka treikam 70% phim dai ban login ka WhatsApp jong pe hane sape ye ka video haduh bakut nang ta sa kene ka webpot ka WhatsApp tong in pa sa kene ka webpot ka WhatsApp ngi klik setting icon nang ta hapo setting icon pi ye ka option ka ba ayangi links device link device pi hane option ladangi pe ye kene ka sample 0 to 4 device link ka pamut ngila aban control haduh sau teliki mobile phone lene ki WhatsApp account Tang hagaju ka phone jongi ladangi ko aban control sau teli ki phone jong ki family jongi haga phone jongi la ban le yegena okay nang ta pi yegena ka section tongin bak tok support home screen ngin phai pat segena ka wepat ka smartphone ka bangi don kam ka badai ka phone jongi
Nang ta seklik ye option light liki dot nang tapi ye option link as a compensation device. Silak hagane ka section badhane pi ki QR code ki ledon hane mentang ila poi chapo ne QR code check wepat ke smartphone nagane ka benta ngi haban klik set light liki dot badana right side corner nang ta sa silak ka option links device hapo kene ka option pi ye kene ka section bad ka symbol links a device nang ta sa klik nagane ka section badhane pi scan a QR code nang ta silak okay hadin fila dap silak okay nang ta sa klik continue ye ka QR code lene ye keno ka storage permission nang ta sa klik while using the app badhadin pila poi hak next section menta une QR code hakane ka wepat ka device tong scan you hakane ka wepat ka device pat menta loading your shot pehane pi imta kane ka WhatsApp mta kala ongi hadin bangila dap scan you no QR code kala I loading WhatsApp initializing mta hana nga klik back ye kane ka WhatsApp pe imta pi ye ka WhatsApp guys sim to sim Pehane pi imta sim to sim ka WhatsApp mta kala treikam pe sim to sim namar balai ngilaling pehane naga weru sim to sim badhane pi pe ladanga klik na ki light liki dot baru liki WhatsApp nga klik setting icon menta pili iba ka WhatsApp kala yaj pe daga ju hagna ga weru ju ko profile hagna ga weru ju ko profile pe ka screen to inta kala treikam na kata ka bentang klik back na no light liki dot pada na website kona ngan wat ka we ka shat te ka shat pe hane am don shat nga klik plus icon nang ta nga search ka phone number hane pan wat ka shat Nang klik ye ka shat nang ta nga klik hi nga select hai kumto pe hane mantap igane ka we ka screen pat kam don ai ha kane ka benta na ka nga klik send automatically hane ru kala send mantap iba kane kala treikam padahane ngani tu ipi kane ka trek sen ba pendon kam ye kane ka WhatsApp trek phimdai ban pendon kam ba kla ye ka WhatsApp jong phi khnang ba kita ka ipara jong phi ki ba phi kwa ban hondel kinam tip ye kane na mala da tak message na WhatsApp jong phi sigi we pat ki breu ka WhatsApp jong ki baro kala tak lot che ka tak message pat kala san lot ye ka tak message da number jong ki che ka tak WhatsApp akau ka ba phi sen ye ka message na ga phone jong phi na ka tak ta phi dai ban husiar phim dai ban tak message hagane khnang ba phin se de na mala da phi tak message na ka WhatsApp jong phi ye ki friend jong phi baro gi ne ki phone ki ba phi control baro gi WhatsApp akau ki ba phi control menta kila try kam lot pe ne pi bahang ne am don ai ngala tax na ka WhatsApp akau jong nga sen ka we ga dur hakane ka we pat ka phone nga Khlem to jai pe hi ma pi hane hakane ka we ga phone nga Khlem to jai na ta nga sen ne ga dur hang ne sakita ka WhatsApp akau hang ne pi Kumno ka try kam pe mta nang ne ka la refresh par hane kam pat try kam ai pe tang su ya kene ga dur hang ne Kumno ka try kam kene ga dai ka example ne mta jong pe hane pi tang su ya ke dur ne nang ne ro ka la try kam bat ka la lej ladang apply ne kene ka we pat ka WhatsApp hang ne pe hane pi ba kene ga dur ka la long automatically mta ka la lej kene ka WhatsApp akau pe hane pi ye kene ka section nga delete ye kene ka dur pe hane pi hang nga Khlem touch kene ka we ka smartphone pat nga click delete ye kene ka dur hang ne pat Kumno ka try kam pe hane you delete this message pi ba nga Khlem play ye kene ka setting handrai ka message automatically ka delete pe nga Khlem play ye kene ka setting ladang sending message hai baru pat ha kene ka phone ka banga control ka message ka layai kene ka dai ka trick pat ka hide and trick na ka tapan ton kam ye ka WhatsApp ki ba hayeng lada ma phi kwa ba secure like Jong ki